Samatrik, Nakapanta Iswitirani, Padia Precious Noguri, Indon Penengka Jinga Suga Sanchi Yixisem, Sujur Makitai Sem Jumari dari Swalam, Pada Sujai, Indon Bor Jing Jing Liang Jing Pediam Liang Suga Sanchi Martelet Para Yixisem. Sang masukut, nama sauspa, laispa sapula, laispa sapula. Tengok pa badukun badaman sem bakut amen kajing e jong try jong yu Jesus Christ bad kajing e jong ublay lem bad kajing selok jong amen sem bakut kinan rengkat bad pi baro jajar halaga jong kedanut sacisen ngi ai kungu kadam ngi ai kajing ro ngi ai kajing kublay bad kuboram kanam haublay try kanrat ubal ai ngi kana kejengem ubal ai ngi kana kejenget lengba kana kejenget ula khot ngi banwan ban yang khma jungu ha kana ke step ublei bala ri bala sumar ublei bala pendap bala penbiang ublei bala ai ngi baro kejeng dan kam ki bangi dan kam ha kejeng em kum ki breu bat kum ki khon kejeng uhi daga jingait hakma jungu kohan men kopara bar gajing chania hagabo jung kajing mapop jungu token ngin pen khoj ngin pen suba ya lagi jong ki pop ki sang ki bangila le namar ngitip haman kapor lan haman kasin ke bangi wan ban trua ya gijing trua jungi abangi wan ban bu ya lagi jong gijing kwa gijing trang gijing angnut ki jungi hakma jungu un pediang ya kita baro tangla da mga mapi ngilong kita ki brug bakloi bat pen khoj bat pen bej yala ke jong ke jing em den mat ka daw ha kana step to ken ngin pen khoj yala ke jong ki pop ki sang yala ke jong ki lat ki let da ka ba ngi dem ngungon hakmat jung u da ke jing snoret bangi pediang yala ke jong ki jing tlot breu yala ke jong du ki jing duna bat ki pop ki bang la le ai bo try inside ai bo try pen khoj par ya baro kine ki jing snu breu ki jungi kham tame ki tu ka bayalam yangi kham jungai no u bat ki bakhang lat yangi bangi la ban trua ya kita ki jing trua jungi da ka jing khoj danut da ka jing khoj chung ka man sem den mat ka daw to ken menta ngin phai ka khmat ka jungi shaw blei ba un map ki pop jungi un sat ki pop jungi lengba ka jing duai jungi ba ro lang nga phla how blei badan bor ba ro badapi kohan men kopara bangalale pop shibun ekten dagi kam dagi jing leklet dagi jing le palat junga dagi jing le palat junga dagi jing le palat bakraw e junga namar kata ngakarpat ya kamaria bukhoj kabaya sa kathei soti ya ke angel berkirukoj badapi kohan men kopara
banduai nak kebentai cunga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yengi mandalam api ki pop jungi unyalam yengi sha kajing em bam jukut amen Leis ne yangi try can rat ko blaze ne yangi Cristo map ko Cristo rap ko no benem yangi try can rat ko blaze ne yangi try can rat ko blaze ne yangi Cristo map ko Cristo rap ko nong benem jangi benem yangi Dog ngin ya duai Nginang yai peteng banduai ya gijing temu ke bangi labu akmad utrai habang sedang ya kena kamas ke bekoj nginang yai duai na ke benta ki bapang ke besitam nginang yai duai na ke benta gijing kelagi bamut jong kinong pop berkum juru na ke benta jungi iwe piwe ke besimenta ha kena kamas ke bekoj ai botrai unia rap yengi kam tame bangila banle ya kamon jungu ha kena kesengi kerpang ya bangila ban pendam hok ya kanu ke kam kabang yisimti ha kajing em kajungi Koblei me balaong ba mesa ha kidanot ki banget bad ki basida to ai bada kajing i bajing e jong me ngilong kita ki paj ha ki ba mes ngyo ba ban shong ban sa daw trai jungi Jesu Christ kon jong me ubayembat basuncha rengkat bad me ha kajing ilong kawai jong men sembakoj ublay junam la junam amen Kacing puli nai kitab Genesis kalnong kabasau kut khot ka bai bai ter du khatsan bat arpusan u adam ulaya poi bat ka im ka tanga chungu bat kalapun bat kalakha yau khon ka ong kalapun bat kalakha yau khon ya ukan ka ong ngalayo yau khon da ka chinga utrai nang tapat kalakha sayo abel upara chungu u abel ulalong unong aplang brot pat ukan unong rep langkha hadin katu kanipor ukan ulawan ra ka ching terwa hau trai da kiso na ka khandeu pat u abel pat ulawan ra da kiso da ki khon nang kong ka kanhon lang brot chungu rengkat bat ka khleng chongki utrai ulas ngau bha ya abel pat ya ka ching terwa chungu henry ya ukan pat ya ka ching terwa chungu ngau bha setia kumta ukan ula bitar lep pat ka khamat chungu kala lip rong utrai ula ong ha ukan balai ken pi bitar pat balai ka khamat chong pi kala lip rong lada pilale bha hatu en ampadiang ya pi bat lada phim le pha pan ka pop ka ap kliau ha jingkhang ka jingkhreu chongka ka de ya pi tang ba phi dei ban senshar ya ka ukan ula ong ha abel upara chungu yangin ya le shalangkha batha ba kila don halingkha ukan ula ying persha yo para chungu u abel padula penyap ya u ti utrai ula ong ha ukan hangno u abel upara chungpi ula ong ngamtip dei mangamo uno sumar upara chunga ti utrai ula ong pilale ayu kasur chong kasnam upara chungpi ka ot shanga naga khandeu mentala tim ya pi naga khandeu kabala ang yala kasentur kanngoj ya kasnam upara chungpi naga kti chungpi enda phirep ya khandeu kanam ka anshu ban ai so ya pi pin salong uno petbir pat uno shang sakama ha khandeu ukan ula ong ha utrai ka chi pen shitom yanga ka khampalat ban ya ka bangalala bansha hakmi milabeno yanga menta ka singi naga ni khandeu pat naga khamat chongmi en saburi yanga mangan salong uno petbir pat uno shang sakama ha khandeu pat kat upalap yanga un sapniap yanga
Ti utrai ula ong hau. Om dei kumta, lada uno penyap yaukan, en sa penhir keput halor jong henyau sya. Pat utrai ulabo kadak haukan, yo ba uno unlap yau, pat penyap yau. Ti Adam ula yapoi biang berlaga tengah. Pat kalakha yau kon, pat kala ai kerteng yau uset. Namar kala ong ublei ula ai peli hanga da uwei pat ukon ha kajaka jong Abel. Namar ukan ula penyap yau. Kektin jong trai. Samsanko nomor Nyospa Life Putri. Nyospa Life Putri. Ngidrai di iwe ar Nyosra but Kandril Kanyo. Utrai dan rengkat bad pi. Kajing pulai naga gospel berkut kat kum o Markus. Kaburam hame kotrai. Hakata kapor kifarisi kilawan bad kelas dang banetania baru Jisu. Kidapan na u ya kadak kasin na beneng. Bantunju ya u. Te ulaut jur hala kemensim baru loong. Balai kane kapating benriu kawat ya kadak kasin. Shisha ngong hapi. En ai kanu kadak kasin ha kane kapating benriu. Bad ula ino yaki. Bad endau la kiu biang ha kaling ula lech sa siliang kaduriaw. Ka gospel jong utrai.
Kejingiro yame ko Chris. Ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ menta kesngi kabalang bad utrai hidalade ukhot uwer yang abadepi bangin pusan syapang laingut kajinglong jong kibreu kiba ngiyoi ha kijing pole berarngut na kijing pole kebadengkong bad kumjuru na ke gospel na ke gospel ngila bani ke kenhun jong kibreu hanrei na kijing pole kebadengkong na kitab Genesis ngila ban pusan bad ban shim hala ke jong kijing em na arngut kijinglong ne kibreu kiba ngiyoi la ne kiba ngila da pole mentan ka jinglong breu ke badengkong lane ubreu badengkong ubangi haban puson ha ka jing em jingi menta kasngi kadai ka jinglong jong abel ngiyo i u abel ulong ukna ubabha ulong ukna ubarblei ulong ukna ubadan ka jing e yaw blei bat ka jing shania ha blei bat udon kata ka jing it telitelan yala dei ha u kata ka jing e ka jingu yo blei kata kajing shania kajing hablei kapenlong yu ban terua ya gijing terua kibabahatam bat kibakan saitam ban ngui kana kajing it kana kajing ai kajing shania bat kajing it kajing lane kajing terua hok kajing ublei usngeu baha ya kata badu pediang yakine kajing terua jong ebel den mata kadau ko hanmen ko para kebening kong ngi haban keli halade ha to mangama pi habangi don kene kajing e yo blei habangi li yo pediang ya kene kajing e nau blei ban nge ya u ban den mata kadau ngila na em ban it yala de hu yala ka chong kajing em yala ka chong kajing long bat ya kajing don kajing em kajing a kajing pi lada ngi don shisha kata kajing e bat kajing e yo blei bat kajing shani au blei shisha ngi long kita ki bakloi ban it yala ka chong kajing em bat ban ai kanu ke bau blei udawan nanga banapi habangi IT lut yala de hau blei langba kana kajing e kajing shania bat kajing klempe putrai un pediang ya ke bangi terwa hau lada pitrwa kajing terwa un sapediang lada pitrwa ya kajing ai kajing pi kajing ai ngu kajing ro kajing pi utrai pediang utrai un sapediang ya ke ba pibu akmajungu lada kajing duai ladai kajing kwa kajing serang, ladai kajing angnut kajing pi, ladai kanu ke bapi kwa ban leh kajing em kajing pi, utrai un sapediang, bad utrai un san un penurlong ya kita baro. Dari mata kedau hato ngilong ne em kum u ebel. Hato ngidon ne em kene kajing long kajing u ha kajing em kajing i. Kajing long ke bahar ke bamanga mapi ngi haban pusan mendak step kadai ka jinglong jong ukan. Ngui iu kwan wahan men rong ba jung abel udon kajing et hot udon kajing et kajing u hanrei ngi i ba kajing et bat kajing et jong ukan kamlong ke ba shidham kamlong ke ba skam bat kamlong ke ba shida haublei den mata grau kane kajing long arsap kajing u kapenlong yu ban terwa ya kita kajing terwa kiba kentaj kiba mau syam don kamshu kiba mau la shu ban pendon kam hala ka jong ka jing em yo le se ko han men ko para manga ma phi bon sen ngi don ka ne ka jing long jong ukan haba ngi trua hau trai ngi pet ngi ai ka jing trua ka ba mangi ngi don kamshu ladei ha ka jing trua ha ka jing aseng ladei ka jing trua la ne ka jing kersan jungi ha ka balang ngi ai ke bangim don kamsu ke batam na ngi ai hau trai hanrei ngim don kata ke bang ba ngan ai lut kat ke bangadon hau trai den mata ke dau trai ha bangi terwa ya kijing terwa jungi om dei ke bang ong tang ha kapisa ka tengka ke ba pitrwa ha kemanu trai hanrei kijing duai ru kumju kijing duai ru kilong ke bakongsan kijing duai ke junga ke jung pi kilong kita kijing terwa ki ba mangi ngi ai hau ngi haban ai nang kong hau trai ka jing nget ka junga ka jung pi ka dei ka ban kong ka bangi haban ai hau trai
Kajung senia kajung pi kalong kebaneng kong kebang ngi haban ai hotrai den mata kedau ngi ai ne em yakine kajing terwa jung ngi hotrai da kata kajing et ke basisha da kata kajing et ke basisha yu bat kata jing senia ke basisha u lada ngi don kajing arsap habangi terwa ya kajing terwa jungi ko hanmen ko para ken mau utrai unom pediang ya kajing terwa jungi haba utrai siam pediang ya kajing terwa jungi haba ngi terwa arsap ken mau ka penlong yang ngi sachisen ban le pop kumbale ukai dak ba penshitom dak ba penyap yala para jungu ngiru klempep haba ngi i utrai pediang ya kajing terwa jung kiwei hanrai siam pediang ya kajing terwa junga klempep ngidon kanai kamensem ban bishni ngidan kamensem ban tuklar ya kajing im jong kiwei ngidan kamensem ban penjot ban penjulor ya kajing im ya kajing long bat kaying kasam jong kiwei den mata kedau ko hanmen ko para kenang bot rayun pediang ya kajing terwa jonga bat jong pi kenang bot no penur long ya kene kajing terwa jungi to ken ngin don kata kajing ngin ai kata kajing ke basisha ngin ai kata kajing ke basisha ngin ai kata kajing siania ke basisha ke basida how try naga gospel pan ngiyo i ba kine ki farsi ki wan show jisu ki wan pan kita kidak kishin baleken ki pan kidak kishin no try namar ba maki na kong na shabe kumbang yos ngayon naga gospel ki kwa bantunju ya kabor jong jisu namar ba kim don kata gajing shania lanai ka jing pediang bau jisu uday ublay den mata kedau kiwan ban pan ya kita kidak kisin nau ai kita kidak kisin ba mangingila ban ngej mamedai kunjung blai ba mamedai blai hi bat ngila ban ngej ban pediang ba kine baro mede mele nak banta kaburom kujung blai bat kawan no blai kanai kadai ka jingdowa jong kine ki farsi hanrei ko hanmen ko para nyihaban ken mau baro kine kidak kisin lana kita ki kampla ki bau jisu le om day bau kwa ban penpau ya kabor ke chungu om day bau kwa ban pen i ya kata ke jinglong blay ke chungu hanrei kan mau baro kine ki dakishin baro kine ki kampala ki bau blay le ke bau jisu le ha ke jing em chungu ki kedeu bat ki teu ya u jisu hi dalade om day kono kedau ke bau jisu le hanrei baro kine ki day ki baya lam yang abade pi shau jisu lada ngilong kum kena ki farisi ko hanmen ko para kapan pau shai bamangi ngimdon kata kajing pediang yau jisu ha kajing em kajungi kumu tau blai jungi kumu tau nong suspa kumu tau nong pen em jungi den mata kadau benta kasngi ko hanmen ko para ngi haban pej ban khmi yala kajong kajing em hato ngilong kanu neu no ta jinglong ko ba jisu khot ingi ban posan hatong idan kata ke jinglong jong u abel hatong idan ke jinglong jong u kain lane ngidan ka jinglong jong kine ki farsi utrai khot wer inga bade pi i ya kita jinglong bas neu jung pi hanrei pen bet yala ka jong ka jing em aba pi pen bet yala ka jong ka jing em klampep utrai un sapadiang yangi ha ka hima ka jung u utrai unsa ai yang abade pi yak e ke ba pi bu akma jungu yak e ke ba pi don kam nau den mata garau to kan menta ngin poson yala ke jong ke jing em ban ngin nang IT la de namar ngi tip shai ba manga ma pi ngi don yola se ka jinglong jong kine ki farasi yola se ngi don bon sin ha ke jing em jungi ka jinglong jong ukai ai ba manta ke sngi ko hanmen ko para ngin raikut halade ba ngin i ya ki jinglong farisi jungi ngin i ya kena ki jinglong jong ukan hanrei ngin but ya ki jinglong jong abel and yoro ya Jesus Christ to ngin yang ngin pla ya la ka jong ka jinget nganget hau blai pa budun bor rau Jesus Christ kun pamarway jungu utrai jungi ya balapon naman sembakot
ya balakana kamaria tesoti nushala ben hapo Pontius Pilatus lasanar pnai u laya palatebiu atas ni kebalai ulami par ni kebayab ulaki ushabneng usong syakaman ublay kupa badan bor baro nang tra uwan pat ban besar ki beemet ki bayab nganget hau man sim bakoj ha ka balang katolik bakoj ha ka ching selok ke rekoj ha ka ching map ki pop ha ka ching me pat ka do bat ha ka ching em bom chukut amen Lai spa nyok kuntai. Lai spa nyok kuntai. long berkeputusan oleh pertebara nomor kecil bohong kerajaan nilai pedang yang kurang diterima so cukup kena berjumpa jumpa kalau kuat cukup jenis yang raya belai sejenam amen Toduai ko para baka jengknya junga bajung pi kan long ba pedang hunak madu bleu pa badan bor baro ko try yang jengna kti jungpi na ka banta ka jeng ro bad barom bad kerteng ka jung u ka jeng mentoy yangi bad balang ba ko jung u baro ka wei to ai bakane ka jeng terwa knya ko try ngi kerpat kan pen khoj ban pen thamai yangi bat kan long ha kito ki babut ya kamon jong me kathame jong ka bainong bom jukut daw kris utrai jongi amen utrai udon rengkat bat pi to kan tiu yala ki danot tong ngai utrai blai jongi da sha ka long basong hok bat ka badai ka dei ti jongi bat ka jing pen em yangi Haman la kapor bat ka jaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa bakut ko blay badan bor bat bom jukut namar walada mem don kam ya ka jing ro jungi ban ka jing sngu jungi ka dehi ka jing ai jung me namar ki jing ro jungi kimpan yari e ya ka jing kraw jung me hanre ki yarap yangi na ka banta ka jing pen em lengba utrai jungi uji sukres bat kumta rengkat bat ki kenuhun ruai jong ki angel ngia ro yeme ban ngi pen bana da ka jing kemen bakudu blai ki pai neng bat pertrai ki dam da ka buram jong me Wayo sana shatrong, wayo sana klem kut, wayo sana yublay junom, ya royu tabawan, aga kerteng utrai, beneng bat pertek kidam. Daka buram jong me Wayo sana shatrong Wayo sana klem kut Wayo sana yublay junon Dashisha melang bukut kotrai katame jong kaching kuit baro
Namar kata ngikir pad yame to pen khoj pen kentang ya kine gijing terwa jungi dag bapa yamen sim chung me kum kam cher halor jungki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukres hakapor baladino yu badala kamon sngoba ula pediang ya gijing sha shutam ula shim yukpu badagbai ngu yame ula kedia yu badulai hala gisunran ong Toshim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jong pi Hakajukurkam enda lalayabam ula shim yukukuri bat kabaingu biang yame ula ay hala gisunran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai bat bom chukut iya kabaen penme na kabanta jong pi bat na kabanta kibabun na kabanta kajingmap ya kipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing nge bali dia kane kakure gipen na kaciap trong mi kotra tadanu namar kata ngi bapen menta ya kajing yap bat kajing mi pa jongu ngi terwa hame kotra yukpu jong kajing em bat yakukuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melenyew yengi ibabit ban yang hakmad jong me bat ban sakri yame dag bas ngret ngi karpad yame bangi ki bayo benta hakamat bat kasna mokres ngi long ki ba lapanitli ka we dawman sim bakoj token mau kotrai ka balang jong me kabla priang setelah kepertai bato penjanaya ka ha gajing ej rengkat badu Francis ukpa bakoj jungi Uwal bet marwen yu bishop jungi kakan hun ki bishop bat baro ki lingdo tokan maulem ru ya ki hanman ki para shinrang bat kan thei ki balayot hiya da ka bakarman ya gajing me pat bat ya baro ki balaklat no ha gajing isne jong me to pnyang ye ki sha gajing shai ka khmat jong me to isne yengi baro ngi karpat ye me baringkat bat ka maria thei soti bakhoj ka kmi jong ublai ujisa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kirukhoj ki blapen snu bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha gajing embom chukut bat bingini ro bat bandan burom ye me daw kunjung me uji sukris Dau lembadu bad hau kan long ame blek pa badan bor ha gijing long ka we jong men sem ba khu baraka baram bar gijing ro chunom la chunom amen kumlah kumingi daw nong pen em Mat kumpal hikai ngi dekstin blai ngi non ban ong kok pa chungi chung me kalong kamon chung me ha ka khandeu kumba habneng tai ngi manta ka chung bam chungi ka ba hala ka sngi patama be ngi krangkang chungi kumbang rogi ma be ke bless ne yangi madwad yalam ngi sha ka chung pan shoi henre de pan la yangi na ka bas neu to pen la yangi ngi karpat ko trai na gajing snow baro ha gajing spon jong me to ai jing suk jing sanya ki sngi jungi khnang ba da gajing rap gajing isnei jume ngin lai barabor na kapop bangin yo jing yada na gajing jenjar baro
kat ba ngi langap khme lanti ya ke jing kerman ba khoj bad ke jing wan pa chung nong panim jungi u Jesus Christ Ko turai Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk jonga ngai api wat pe ya ki pop jungi hanro ya ka jingai jong ka balang jong me bad ha ka jingsbun jong me ta ai ha kai ka jingsuk bad ka jinga tali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubi mat basan shar junam la junam ka jingsuk turai ka dan barabor rank kat bad pi tong ini turai ya ka da ka jingsuk iwei ha iwei pat ka jingsuk bad pi Hakmi ukun lang broad jong oblay hakmi ubakid no yaki pop jong pertei suk yangi bala shakot shaka jing kawai jong ukun lang broad ko kan brad ngam shong hak maman rung po kaying ke chunga han rai shong tang daktin kaman sem chunga kan sakia hi kamat bat kasnam Chris kan ri bat kan yelam mingi shaka jing embam jukut amen
Jangan sahika dangare kumta me pendapat yang atrai bun bajing is qua chính đi chính ý yang mê la jese nam ma na po mau sia me pendap sonya kakuri jangan me pendap sanya kakuri jangan ngiro yame ku Jisu ngis ngangu yame ku Jisu ku blai shibun ku Jisu na kebenta kane kapor na kebenta kane klemat kebakhut kebakentang kebamelai hengi kuntame kajingwan rong kajungme ha kadanot kajingi iwe piwe ai ba ku Jisu kana kajingwan shong sa kajume ha kadanot kajingi kana pan khlan yangi ken bangila ban leb ha kajing em kajungi bangila ban em kata kajing em jong kajing e kajing em jong kajing e bar kajing em jong kajing shenia telitelan hame kumba u ebel upen i yangi ya kajing em jung u hame ai ba kane kajing e bar kajing shenia kajungi kayalam yangi banai ti telitelan yalade tang hame marwehi ko Jisu ha kane ka step Iwan ra ya ba ro gijing don kam gijingi hakmat jungme ai ba lengba kane gijing ya long gijingi ka we ban me kana pan khlan yangi kanang ai bo rengi bangila ban pendam hok ya ke e ba malahi kai yangi ya ke e ba medawa yangi bang le ban em nginang bu hakmat jungme ko try nag banta ki khna class 12 ba ki khna matric gijingi ki badang tho ya ke exam jungki ai kine kisngi ai ba ma ki baro kinang la ban tho bha ya ke exam ke jungki kinang la ban pan kre mid bat sngi na ke banta ke jing job jong kana ke exam ke jungki baknyo ya kata kala we ke ba pranai Jisu ngi wan rak ma jume ki ba pang ba shitam ai baknyo ke jing koi ke jing khia yu ma bu khma jume ko trai ya gitu ki badan kam ka jing duwai ber ke jing krashan ke jungi kam tame na ke banta ki ba dan hapdeng ki jing shitom jong ke jing em kam tame na ke banta ke jing kala ke bambot jong kinong pop ai babaro kito ke basate chokom ha ke jing snow jong kana ke prathei kin yo ya kata ke jing lai lut ke bapura ngibu khmat jong me ya ke prathei baro ka wei ya ki ying ki sam ke jingi ba ngin yo ya kata ke jing suk ke ba me hi melawan ra nadu ke sngi ke ba la khai me ha kana ke sna ke prathei kohan men ko para da ke jingej bad ke jingej bad ke jing shania bad ke jing kerman how try to kan ngin duai ya kan ke jing duai jong ka jing duai jubilee usnam arjar arpusan ko pau ba habneng to ai ba ke jingej jong me ahangi au khon jong me Jesus Christ kohan men jongi bad ke thaliding jong ke jing bon kan kelang hagdanot jungi dauman sembakoi kan kersubiang yangi ya gijing kerman balakerku na gebanta gijingwan ka hima jongme abang gijing e jongme kan keladur yangi shakinong lur lengka bomju songtaj ban bet yaki sembai jong ke gospel dai bagito ke sembai kan keladur na syapo ya kejaj benreu pada keperthai mariang barok kawai ha ke jing kmelenti batikana ya ke beneng batamai bat ke prathai batamai ha ba anda da ki bo jung ki boman la weng no ke buram jung me kan tan chan chunom to ai ba ke jing e jung ke jubilee kan kersu biang yang i ki program jung ke jing kerman da jing ando ya ke tia jing kan show ha beneng ai ba ka ta ke ju ke jing e kan pan sapriang ya ke jing kemen ba ke jing suk jong nong su spa jungi asatla ke prathai
Chame ko blai jungi balakarku junam kan long buram ke jungi ro junam. Amen. Kok pa jungi bahabneng kalong ke bakoj kerteng jume kalong kemon jungme ha ke kendeu ke bahabneng ta yangi menca ke jungbam jungi ke bahala ke sengi patamab yangi kerengkang jungi kumbang rogi mabi ke beles neu yangi berwat yalam yangi sha ke jung pensoi henre de penlai yangi na ke basneu kublai kumaria ke badab de ke jungai hei utrai dan bat pa balakarku ya pa na pedeng ke kentei balakarku ya sok po chong pa jisu kumaria bakut ya kemi chong blai taduai na ke banta jungi kanong pop menta pada kepor ke junyap ke jungi amen kaburam hauk pa pada kun pada mensem bakut kumba kelolong keba meningkong kumju menta pada barabo junom la junom amen Trong nhân ya duai habang ilabam ya kijin bam basngam na beneng ngikarpat kotrai bangin tengan barabor ya kata kijing bam da keba da shisha ngin yo ya kijing em bom jukut dau kris utrai jungi utrai dan rengkat bat pi ublay badan bor baro unkurku ya pi ukpa badukun badaman sem bakoit amen tolisuk ij basikro utrai da kijing ij jong pi markeliang Isnamu yablay. Laispa arpunri. Kata sin Babylon